iro itrai sesit pat nga keble pi baro ha kerteng kepada portam ke jong jisu te ke ktir ke jo uble ke bangan penskau happy no ujub kala nong ke bakat ar ke khot ke besau henry ma pi long ki nong thau ye ke lam ler pi baro pi long ki nong pynkhiah ki bom donkam keni ke ktien ke kren kumianga ke baju penduai ki priu lane ye kino ki balong ki nong penduai ki priu ka aji hikaya nga ha keni ke miet bat kat bangadang pule keni ke dekhot ngala duai kumni ha uble ba e jonga yo bangaru ngalong penban kum kini ki parlok ki jong ujub haba ujub udan hapteng ke jing hipa ke jing hitom ke bakrau kim tip ke basdang kim tip ke bakut hajaga bakin lej man pentengen man ai man sim man duwai ban yasaj hanai kila lej penban man penrem te au ble be e junga yo bangaru ngala julong kum taya nuri no tu men map yanga ba tu hikayo thliet jonga parabor ba uthliet jonga unlong uthliet uban ai ke jing khia ikibriu ki tangshu sngap ye ki ktien ki bami na ka shintur ka jonga ke jing pentengen ke jing pelat ke jing pensle ke jing penkhia kan long ye ki wat ai bangan penrem ye kita ki pedon padeng ke jing shipa hanrai da ke jing e ye ki ktien ki bajali jo ngan hikaya ki ngan pen i ki ye kelenti bangin ye yit benia ngine bishar benia ngine wat ke ekatau ka bala penlong baki jing e ki wan ani ki jing pang ki wan kata ka bangala duwai kat bangadang yo e kene dekhot tena mar kata manu ki bala julong ki nong duwai tong ini perkhat bahai kene bangin long kita ki nong pynkhiah ki balong ke jing mentoi kita ki bawan pan ap kermen ki jing duwai leng ba jongi nginom penrem ye ki nginom kedau kti ye ki nginom iben ye ki nginom mai ye ki haringin sneng de ke jing ien te sa sien pat ngapan map na me au ble pa junga uba happening yo ba don kum kene ke pop ke baki parlok jong ujub ki don bat hado baki lalej man kurkhu ujub de ki jing ais ngob ha mero mela kurkhu pat ye kini ki breu da ka ba mela pha ujub ban kurkhu pat iki tena mar kata ya rap ye nga atrai kan ran bang la ban chakri hok iki men sim ki bakordor namar da ka bor ka jongang sngot ho teng la bha palat teng la dukhi palat teng la jemnut palat bat kum ta ter namar kata ya rap ye nga atrai kan ran bang la ban chakri hok iki men sim ki bakordor long bala kurkhu ke kerteng ke bakhoi ke jome namar man banga puli ke tien ke bakhoi ke jome ka long ke yit khmi ke bangan yo i la de bat ngan khmi ya la de bat ngan bishar kham bhai la de ban ya ka banga bishar ki we bat iki we tang da ke jing pen bet ba ke jing iet nga kwa namar kata ya rap ma me atrai nga na banga dang long tang ke briu hi mela jet inga ban long ka shakri ke jome to pen sle inga to pen ko bor inga to min yo ma me marwai ke buram ka shakri ke jome kan long tang kata ka ban chule ikamon ke bakhoi ke jome ai ting bo ti pa ha ki sang ti ke bakhoi ke jome yo lo me ke buram bar khoi nga pan ha kerteng ke ban bor tam ke jome jisu panana surat haleluya amen.